Kani kediga batisi TV, mat pidang pek yaki kubur baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan loom sopo near Fire Brigade Shong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hakashipo terek matau nailar arajar arpo, kaseng samla Shnong Umjynriew, da kajing pitar kalami syakman, ban penpau ya kajing sengaudiau, ya kajing le bamsud nyaw, katnat penmi Bording, MEECL Soyong Distribution Subdivision. Kani kaseng kala penpau bakum kisamla pule kidan hapadang kajing ke bakrau, kamtam hakabaidai bat kepule puthi, kamtam habaki skol kim yo alat show ban pelong skol, bon kino hikai, ki penbiang yaki, jing tho syaki kena, da kebapa leng bagi WhatsApp, Henry Naduh ba omdan boarding show, Shnong kini kisamla kila du no. Kat kum kini thu kini kisamla laong, baka Shnong ru kala shimkhya ya kini kam, hakabe let ya kendo, hadu RCN ya kini ketnat sam boarding hasoyong, da babu ru ya kajing tho, Henry hadu menta kini ketnat sam boarding hasoyong kadang sengap menti Khlem le ai. Naduh aku tertarik Bnai June, adu hakani kisni menta, ni syam jing bat ni Shong ke Shnong ba dum, te hakajing bom dan light, te hadu ini kisni ba menta, te ngi hangi mi hakani ka por ban pensngoi ke jing jinjar ke jongi, kum kisamla ke bangi syam haku makini kisni, kamtam hakini kisni, ke ba ngitip ki school ki colleges ki khanglot hunrei, ngitip ki jing pule ki ba bon ki yad halala ki yang ki khun samla ling ba ki smartphone, online classes, te ngi syam ke jing ki ba bon shisha hakum kini kisni, te nilaya kendo para samla ro dari shibun ki samla ki ut lem para samla ke bangi pule hakum kini kisni ki bangi pule hakika school haki colleges te ki ut ba ki don ki ba ki le ki online classes katu katne ki khun samla ki ba im hagan ke Shnong te ki ladu shibun lingbai ka jimbom dan light ki jongki namar ki yo show ya ki notes lani ki ba ki deban pendap hakum kini kisni ki assignment lani ki ba aina ke school ki ba bun ki ladu lut namar ya ki ba ki happen ki hap switch off ya ki phone ya ki jongki kamtam hakini ki bam don light namar ba hakini ki sngi namar bangi bun ni syam hapdeng kini ki jing te kumjuru hi kumju kini ki babun ki nong tre Shnong kini ki sngi kamtam kim ki asha lani ki sekretari ki babun ki ba ki tre hakini kamtam kini ki sngi ki nong tre jong Shnong ki tre online te ngi kum ki asha ro hot ki ba ki hap report shibon ye ki ne ki kinu ki judge report ki ba ki daily ba jong Shnong sapang ka kwat ka khia sha ki health center te ki haban report ling ba ki online te hnrei bat ki hap tre ro man miet kamtam ha ka tho katar hnrei ki nila lek ban ye kendo ro ki asha hnrei ki la ong ki ba ki syam jinjar shibon ka dai namar ba ki la syam ki jing namar ha preng ka jing yap ulai te ki haban ban tre ro man miet namar man sing ki le sha ki leng kha ki bat man miet ki haban ban tre ro ling ba ki tho katar ling ba ka ba tbai usharak te ki syam ki jing jinjar bat kumju ro ki syam jinjar ban pha ki ne ki kinu ki report namar ling ba ki ha pha ling ba ki mobile ki smartphone hakum kini ki sngi ni ki samlang ni la ya keren ro ki rangba jong Shnong te ki la ong ro hi ba ki Naduh ba arpu pratarek Bnai ujun kila Naduh badu ulat hoi kila pentip sya ulatmen te ulatmen hoi ulawan hagan ka Shnong ke jongi banwan kmi ya ka light ke jongi hang ne Shnong te ulak kmi bat ulak syam ba kaladu commission te ulak pentip no ro sya ka MEECL Soyong Subdivision te ulak pentip ha sya katuru bat hadin katu kan sngi takirang ba ro Shnong kila light banyak kendo lagi kendo ya kinong tray ha katu ha Soyong te hendra ki Khlem syam la kendo ya kinong tray te hadin sa ha ka ha uneu Bnai ar punyo tarik Bnai Julai sa sisien pat kila le kendo biang ya kinong tray na ha Soyong the subdivision te hendra ha katu ka sngi ro ki Khlem yo kendo bimat ba ki shim shuti la ne ka kam kimdan ki batray te hendra la aino da ka jingtho ha ka ling ba ki tu ki sngi te ha ka tu ka sngi la aino da ka jingtho bat hadu ka kini bat kumjur ki la ongro ba ki la yo ban keren ling ba ki phone ha mane keren ba kumdo ba ki la ya keren ba chapang unu light ba ka la do kat tu la dap shibnai tam kala dap hendrai te hadu mentangi Khlem syam la yu ya kanu ka jing tray ling ba na ka office
subdivision jong ka soyong jong MECL te nyait ba nang ne shakmat ba kan yo ban wan ra no ke jing shai ba khamtam ni la shem ki jing jar shibun ki jing ut ling ba ki jing do ni la ban ka shnong ka thawi ki khun samla ba namar ki have switch off ki yo shu ban submit ki assignment la ni kinu ki benta ki bangi day khamtam ha ka shnong bang yo ha ka ban contact sa ka por ba biang la ban ong ki briu ki don ki have phone she changi him rengi have switch off ka phone la ni ki phai ka no ka document la ni kinu ki badon kam ndrei ka phone chungi ki switch off ba lada ngi pli ha ka por ka bombiang bat ka dir por no ngi ban submit ne ikinu ki benta te ka jing por pat ka chungi hi ba ngi kwa hi ba finis ngolem ngi kinong kendong wala ngi don ha ngi im ha kinong kendong ndrei bangin ya pet lem ha ya ka shnong ka jongi ni kum nakasang katahi barong nila ap ni inti lano bakitaki ibrio joka ECL bikin wan ban bingin kiwan masna bingin yo biang yo light te henry hadu lano ngim yo issue te naklen kubor ki jong snong ro kila simkhya ya kani ke jinglip light kila legmi ki sa office suka MECL so yong subdivision te nangta hadin nang taru kila ai biasa da ke jingtho te henry ngi Khlem yu i hawat hadu mentaru la si Bnai tam mentala don ke jinglip light ngi Khlem yu i tang kandiat ru baki bakin one page dan ya bakin one jengok tang hakipor ke bamen syuahi te henry hadu mentang isim jenjar sibun ni kum isam lang isim jenjar sibun hakibai de berkapulek puti kamtam ki kumbala nene kumbala panpa iwe samla badan ke online class kumta ter ngangit tips kami ba barok kum kini kipor ba lockdown ala kamdan kalaj borok hingi jenjar kamtam ki bapule wala kimri ki bapule ro tunjuk kiwi hakabai de berki online kumta kidon ki bubun ki bateri online omde ki kamta bi kena school nangta sekui ki bateri ki office kumta kini ki kiwi ki baket kam Shnong bat kumju ru wat ki bom let's school kumju yo lese ki kidon ki samla ki bateri ki bubun jak ki kam ki la kimri ki kam sarkal ni kini ki jak kam ru ki network marketing ai ngit kam ba mata bubun ki bru ki kam perdu jam ki kini ki por ke pemata kebe kini network marketing ru kebe teh hakum kini por bakum dan kalaj bang ong network marketing kemut don light syu ngin le kum no network marketing la hap switch off no phone te teng habang idon su don kame hadu kata taru hap bi mobile hap pan le chat haki Shnong pramajan ngi chat stang banyo don kam tang dia tiak lane tang light bandau biteri te kum tang sim sibun ki tengah kerpat ya ka iki bor bedipet yo ka soyong MECL subdivision bahkan simkhya ya kani nomor ngatrai ki bubun ki bubun habubun kiliang bat habubun ki department ngi ibat ngi jusem ba omde tang hasung jungiru iki jakano kendong ki bubun ha ki ki department ki iben ki jakano kendong tehre hakene ka po ngakerpat ba ki brio juga MECL ko ka soyong office subdivision bikin simkhya ya kani nomor ngangit skam ba kibu tada kasoyong kan libat tang atayo ki brio juga kasoyong kanu ke jing jenja khamtam kum ngi sini kendong ru idon ki jing jenja ki bubun omde bangi kino kendong tada libat kanu ni kemen ni kamdan kanu ke jing sengau hari mentali la si Bnai tam ki Khlem i watang kindiadu kita ka dak ki brio juga MECL bakila one page tadi bikila one book machine hadu mentaru i kampat di